Hagan ke Eucharist Bakhuid tungin duwai nagabenda ke inga senjang film mo mangor takar bad idolin yapnia bad hindrungan kikun nagabenda ke jingkoi jingkia duwai nagabenda ke jingjatai mensiam jong Patricia Berlin Kongji duwai nagabenda Islinda Mary Suchiang jingjatai mensiam jong Lait-ïa sopo. Lait-ïa sopo. One Kohimen ko beratong in Sngu yaw jisu nagabenda ka nega Sngi nagabenda ka jingay baro kam kerpang mendaga Sngi ka Balang ka kinma buram yaw John Paul ba Bakhuid o pa Bakhuid ubangi baro ngi yo I dalak ijengi kemat part ngi tui tau ya I ya kam jungu inambu ya jingdumu jungi baro lamba ka jing ya side lamp jungi ba indup laban roy haga jingay ka jingkar ku ka jungu Iduairu nagabenda bar ka jing dumu shimet ay baka bohor jungo jisu nam pao haga jingim jungi lempa ka nag Eucharist Bakhuid. Ha kerteng upa baru kun baru mensi Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungo try jungi u Jesu Christ but ka jingi jungo ple lempat ka jinga sulak jungo mensi Bakhuid kindon rengka bet pi barom. Toin sange shipor ban kuslai halaka donut ka mensiam halor ki pop baro ki bangile ka katinu ple ka pin kan mau yengi bangi don ka bor bangi don ka jingim namar ujisu ula pin klein yengi te namar kata ngide ban ap ya u ngide ban kamilanti ya u ngide ban shakri ya u ngide ban kusiar ya ka jingim mensiam jangi bon sin ha ka jingim jangi ngi pentalat bad ngi kane sting ya ka jingim mensiam bad ngi bun sin ngi immalumala ya ka jingim kristan padu jisu dawana ngi ya ka jingim kaba kordor jingim kaba hok naga benda ka buram jangu ya ki por baro ngim shimdala ban ya ka jingim Bakhuid inampan jingmap now jisu bangunam pen kuid yang yunang pen klein shushu yang yaga jingim mensiam jisu beid map yangi side kud yangi naga jimbakala baro na baro ki por ngira pen sting ine ken sting yaga jingim mensiam map yangi nga plam ha ublay badon bhor baro bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun da ki jimpar khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakra e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka teisoti ya ki angel bat kiri kuid badi pi ko himmen ko para benduai nagabenda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro inisene yangi badendala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam chikut Amen. Triken rat ko blay isne yangi Triken rat ko blay isne yangi Cristo ma ko
konong penim jangi penim yangi Traiken rat ko ble isne yangi Traiken rat ko ble isne yangi Kristora ko Kristora konom penim jangi penim yangi to nginia duwai ngibu yaga jing tumu jangi baro lemba ga jing asylum jangu John Paul ba Bakhuid upop to ai baga jinga e jome ko trai ngi karpat kan yai barabor hakamat jangi but kan but nadin jangi but bakan penlong yangi barabor ke bakhud jingmut banle ya ka babha da utrai jangi Jesu Kristu kon jame uba im bad sanshar renkat bat me haga jingelong ka ve jangamin sim Bakhuid uble jinom la jinom Amen. Kajing pule na kachiti jong Paulus Bakhuid ceki Kristan harum. Kopara wadsha bakapop kan sencar rekamet bayab jong pi. Pad haka bakin kongu ya pi. Haki jingkwa prai jong ki. Wad aili yaki kodmet jong pi. Haka pop bakin long kum ki atiar jong kajing boman. Henry to IT yalate haublay. Kum ki breu yaki balasay na kaching yap sya kaching im. Patu terwa yaki kodmet jong pi haublay. Bakin long kum ki atiar jong kahok napa kapop kan om don ya kapor sensyar halor jong pi namar pimlong hapo ka an Henry hapo kaching ai e. Sak e pad hato ngim lepop namar pimlong hapo kaching haka an. Henry hapo kaching ai dalele ru pimtip mo ba lata pi IT nyalate hano kum kimrau ba kongu pilong kimrau jong uta uba pi kongu laki jong ka pop kabayalam sakaching yap lane ka jong kaching kongu kabayalam sakahok Henry aingu you play mapi kibal lalong mensua kimrau jong ka pop pila kongu nadu kadunut yakarukom jinghikai hakaba la IT happy but enta haba pila pelaj nakapop pila kelalong kimrau jong kahok kaktin jong utrai Nisongo yaule. Sam chispa aku sau nombar praspa laikunyo. Kajing ya rab jongi galong agak kerteng Bakhuid jamu trai lemda utrai uyeng bagi turki Israel kin rai menjam lemda utrai uyeng bagi ben bai
sur jenga ong utrai ngai tu yaki mat ki budianga Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas Jesu la ong halagi sinran tatip yakane balada utrai ying ulatip lupa yakapor ba unong tu uwan unjin de la apira bat unom I yala kaying bakan syaprong Piru pede ban long ke balakre namarba ukur no buriu unwan hakapor ba pimpoy perkat u Petrus ula ong kotrai mekren yakane kapashi nagabenda jongi ne nagabenda ki buriu barro utrai ula jibab ui utaw shakri u bala ban shania badu bastad ha ubang u karpat kinrajongu unaiti ban peniat ya kaying kasem jongu ba undup ay yaki waypat ki shakri ya ka ba jimbam jongi ha ka por ba biang sugutaw shakri ya uba ukinrajongu haba unwan pai unlap ba udangle kumda shisha nga ong happy untung ya u ban peniat ya kaspa ka hajar jongu barro Henry lada uta ushakri ong halade ukinraj jonga undang slem banwan but undang ban sho yagi shakri but shinrang but kinde but ban bam but di but ban buait ukinraj jong uta ushakri unwan pai hagasni ba kamelendi yau but hagapor ba tip but penshutam tenge yau but pa yau lang but kibam ngait but yauta ushakri ubala tip ia ka jingkwa ukinra jongu henry tre ban penkre ne ban lekat kum ka jingkwa jongu ungat ha ka jing sempat ka bajur henry uta pat ubam shim tip badu le ya ka badawa jing sempat ungat ka jing sempat bamalumala te kat ha uba la ai shibun na u en dawaru shibun But na uta ya ha uba ki briu ki la pen kamdi shibun ken sa dawaru kambun. Ka gospel jam utrai. Kajingero ya mego Chris. Ko himen ko parabid ha utrai Jesu Christ. Ki jimpule minda kasngi ki court ki veringi way pay way ben puson jiliu halor ka jinglong jangka jingim changi padu Jesu udawa nangi iyaka bainong halor ki baro kabangi le daka jingim changi larangis ngabha naka shiti jungu Paulus bakusha ki Rome yusngo but u Paulus bakudu ong ngidi ban perlong yaka benda jangka med jangi kum ka atiar bayale naga benda ublay. Benda jang ka med jangi ngide ben terwa kum ka atiar banyale barabor naga benda ublay. Ngihaben perlong yang manla ke benda jang ka med jangi. But kadon ke jingya sirim but ka gospel menda kasni. Badu Jesu u maham yaki apostol bagi sinran jongo baro bakidi ban ap ya kata ka jingwan jong utrai ha ka jingim kide balong ke balakre ya lade but ki kide balong kum utrai ing ubakang ya ke ying ubasumar ya ke ying badu nongtu shimlala ban prung haka hangne Jesu ong ka ying utrai ying Manu badai utrai kai kane ke ying ka bau Jesu kedau kadesha panga medjangi kadesha panga jingim jangi but ka medjangi kalangkum ke ying ha kane ke ying jangi ngidon bun gi jingka
Ngidon gi jingkang haka dur jong ki kemat ki skor jangi shindur jangi ki kmud jangi ki kti ki jat jangi but baroka bor met jangi kalongkum ka jingkang baru jisu ong ladang itip unong tu wan haka porayu nginum sya ne nginum pli ya kano ke jingkang ne jingkang ngit ngidon jingkang ngit ru artat ngidon jingkang ru artat ngin kang bait habang itip unong tuwan ngim sha e unong tu ban rung but hakene ke dur jisu ong ayu hangi huikai ayu hangi badu jisu ong ngide ban pindon kam bahaya ka mejangi ngidon ka bor perkat ngidon ka bor ban kren ngidon ka bor ban ya i ngidon ka bor ban ya sngo ngidon ka bor ban sngo ngidon ka bor ban lebun ke baro da kene ka met badu jisu ong ngidi ban perlong ya kene ka bor ha ka met jangi ban kindu burom ya uble kindu burom ya jisu naga ta ka daw o Paulus bakudu ong shake city shake rom ya ka ju ngidi ban perlong ya ka binda janga met jangi kum ka atiar ban yale hok naga binda ko habangi ong ni yale naga binda uble ka ba mul kai ka ba uble utrang nangi kai ka ba jisu trang nangi lemba ka jingim jangi jisu trang tang ka we ngidi ben im naga binda ka hok ngidi ben im naga binda ka jingkui ngidi ben im naga binda ka beneng bad ngidi ben pindon kam ya ka met ka ba mul ka kemat jangi kalong ka atiar weapon ba yale ka atiar ba yale ka skor jangi kalong ka atiar ka kti jangi kalong ka atiar jang uble atiar jang ka hok but kan da kan ka kti jangi ngimde ban le pop ngimde ban le sniu ngimde ban kongu ngimde ban aitia ka kti jangi shau bamen shau ksui but ngimde ban aitia ki kemat jangi shau ksui ngimde ban aitia ki skor jangi shau ksui ngimde ben aiti ia terua ia ke shindur jangi hauksuit ngimde ben aiti ia ke jimpar ka jangi shauksuit pinban ngide ben aiti ia kene ka benta janga met jangi baro sha ujisu sha uble naga benta ka hok kabamur man ka kelip mat ngi dang iale ia ka tema persya ia ubamen daki kemat kabamur haba uksudu terwa hangi kano ka lat ka lindi ban lepop daki kemat ngipat ngide ban lekum no kum ki kun jong oble ngide ban yale persya yang kata ka jing pen shoy pat ka jing terwa jong uksui ban lepop daki kemat jongi ngimde ban yo e ka basiniu ngimde ban peit e ka basiniu ngimde ban bishar sniu yano ngimde ban peit po yano ngimde ban les niu hakano kadur daki kemajogi kabamul bale ujisu labu ya ka kemat nakabenta jongi ngindup yale ya ka tema nakabenta ka jingkuil nakabenta ka hok bale ujisu labu ya ka skor nakabenta jongi lemba ka nega skor ngitraishitom ban le ya ka jingkuil ngisngap tang ya ka bakuid ka bayarap yengi nakabenta ka beneng nakabenta ka jingkoi hakaju ka dur balengi don shindur da ka nega shindur ngide ben kren kumba kren jisu bad nginum sha kano ka jingten jo jonguk suit ben rung lamba ka shindur jongi hakaju ka dur da ka met jongi kane kalongka jingta wa jongka beneng nangi nakataka daw haba utrai ngutip ba kanong tuwan haka porayu ba unum syaya uban prong hapo jongka namar ngilong ke ba ap kusiar baro arpo sau kanda nginum sya ban le kano kana ka pop haka met bad ka perte ka ongkum no ka met kalong ban les ngoba ka perte ka hikai yangi ban les sngoba da ka mejangi henre ka beneng ka hikai yangi ban le kuit da ka mejangi ban le kuit da ki kemajangi ban le kuit da ki shindur jangi ban le kuit da ki skor jangi ban le kuit da ki kti jangi ban le kuit da ka bor perkat jangi bat kabangi imkum ne
ngin kerlalong ki kun jangka hima jango bele bar ngin sejab halor baro ka jing kot jangka jing pule baro menta kasni kalong tolong ki atiar jango bele tolong ki atiar bayale percaya ubamen ladangi don kano ka benta jangka jing tolon haka jingim jangi kabangi snow hapo jangi ngide ben stang ben aitino ya kata ka benta ladangi soto bun sim ngale pop lemba ki kemajo larapi soto bun sin pi lepop lemba ke shindur namar pi bakala kren bat ki bayir bat toin jambi pi bakala kren bat ki paralo don bun ki kinna ki kren bakala dan ladon bun ki kinna ki kren ya ki ketin bat jakelia bat ki paralog kabamud pi kalalong ka atiar jonguk suit don bun ki bakwa ban ngap ya ki jingerwai ke basiniu don khang tame ha ke ne ke juk ka baminda don bun ki kinna samla ki ngap bun ke basiniu haba pi peit ya ke tv haba pi peit ya ke social media pi peit ya ke basiniu but pi ngap ya ke basiniu but pi mudur ya ke basiniu but pi kalalong helempa ka ne ka dor ka atiar bayale percaya upale pi pelong ya ka medjampi ka atiar bayale percaya upale badu suk ya unong tu bandrung hapo jampi pipli ya ka jingkang baro naga benta uksuin badu jisu ong tolong bahuziar tolong gi syakri ba janai tolong gi syakri ba shimkia ya ka jingim jongi tolong syakri ba tre smart but long gi syakri ba tre hok kane kalong ka jingkor jongu jisu ko himmen ko para da ka baring jimmut na kane ka tinu bale tongin shim ya ka jingrai ko jisu hadu menda ngila kerlalong atiar jong uksuit ngila pelong ya ka medjangi bat ka binta jong ka medjangi kom ka atiar jong obamen henre ngindrai menda ban pelong ya ka binta jong ka medjangi kom ka atiar bayale percaya uksuit atiar jong ka hok atiar ha ka liang jong obale bat ngin kendi buram ya jisu da ka medjangi idwai na ka binta ka ne ka jingai jisu beid karku kardo yangi bun sin ha ka jingim jangi ngipen kala ya ka binta jong ka medjangi kum ka atiar jong uksuit da ka jingdom da ka jimbeta da ka jimbishni da ka jing tarais niu da ka tin ka tilit da ka jingle jingkam jangi pen kantang yangi baro bangin nang kintiu buram ya me jisu da ka met ka pa jangi da ka jimmur jimbarka da ka jingim jangi enyaro ya utrai jisu Christ Amen. Tongin pla ya ka jinget ka jong nganget hau play upa badan bor barro unang tau ka bening bat ka kindau bat hau jisu Christ kun ba marwe jong utrai jongi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisuti yau bela shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pana yau ulayap la tep yau ulakia shaki bayam haga sngi ka balai ulami pan ki bayam ulakiu shabene ushang shakamonu play upa badan bor barro nang ta unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangeit hau men sim Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya silok kirikuid haga jimmap yaki pop haga jimmi pat kado daga jingim bam jikut amen Lai spa prapua.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkenia janga ba jampi kallang ka ba pdiang kon ha ublei upa badon bor barro To try ding nyang ti jompi na mata ka ti ro ka ding jomu. Jumtai ni balang ko jomu para away. to pdiang ko trai ya ga jinkar pad jangi ringe jame lembat ke jingtarwa kenia janki ha kane ka sngi buram jango John Paul bar Bakhuid ba dakini ki jingle niam bariyo bale nginla banjam shaka buram jangka beneng dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pir. token diu yalaki donod dongin ya engu ya utrai ublei jangim Kai so ho bat kate. dashisha kalong kabashong hok bat kabadei kadeiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam chikut lemba utrai jangi u Jesus Christ namar kumba hagasngi buram jangari kuid jame u John Paul Bakhuid me ai jingamen hakabalang jame kumdaru me pin kalain yaka daka nuksa janga jingim Bakhuid jangu me hikai yaka daki kendin ka jingalap jangu but me ai haka yaka jingada jame kum ka jubab iya ki jing duwai jangu but namar kata rengkat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikoid ngirwai yaka jingruai janga jingero yame but ngi pen pena kalem sange ko para ka jingri ble tongin tuwai bangin kalalonga atiar janga hok bangin pelong ya ka benta janga met jangi kumga atiar bayale persha ya ubamen bangin kintiu ya ujisu kintiu ya ka jingkuid hapo ka jingalam janga men siam Bakhuid man ka kelepmat trang nadu ka donud naga benta ka naga jingae kat bangi duwai naga benta ka jingwan hiya janga men siam Bakhuid halor ka jing terwa Bakhuid jangi barau dashisha melongo Bakhuid kotrai ka jing kuid ka temei janga jing kuid barau namar khatangi karpadia me to pen kuid pen kantang yakini ki jing terwa jangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi u Jesus Christ Hagapor baladino yawu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yawu badula ai halake sinran u ong to shim batabam nakane phi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga binda jampi Hakaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri padang kabaingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shimbat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga
jangga jutam bati mai bad bam chikut. Yaka ben pen mi naga binda jambi, but naga binda ki babun, naga binda ka jim map iki pop, to le yakani, ben kan mau yangam. Kosnam bakardor jangu Chris, to pen koi yangi. Pen koi diga men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia yaki bapangi bashitam barok. Yada yangi na obamen. Kajimaya jongka jinget. Kacasin bangi bantu deuku bangi nagane kahuri ipen naga jingya jome kotra tadanu Namarkata, ngi kiba pen mendaya ka jingya bat ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame go traya upu janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi dai ngwaidem, namar mela nyu yangi, kiba bit ben yang hakama jamme bat ban shakriya me. Da ka bas nge varit ngi karpadiya me, bangi kiba yo binda hakamet bat ka snam ukris, ngin long kiba la penyatali kawe, da umen siyam Bakhuid. Token mau go traya ka Balang jamme, Kabala priyang hasatala ka parte, but to penjana yaka haka jingit, renkat, baduliyo upa Bakhuid jangi, will but bishop jangi, but bar killing do but kirinium. Takin maulem ro yaki himmen ki parashin rang but kinde, kibele yutia da ka bakurmen yaka jimmy pat, kam karpang yaki to barang ikin mau, haganegi yukirish Bakhuid yaki bayid batoin jangi bara. But ya bar yaki bala klat no haka jingis ne jamme, top yang yaki, Shaga jingshai ka kamaja me. To isne yangi baro, ni karpadia me. Barengkad bat kamaria teso di Bakhuid ka kamejang ubale. Ujoso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid, u John Paul ba ar Bakhuid. But baru krikuid ki bela pinsngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bindalem haga jingim bamjikud, but bangini Robert pindon kuramya me, da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hame ublay upa badon bor haka jingelong kawejung men siyam Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko paratong in Dubai nagabinda baro ka jingay ka jingar ko kabangi trang na ujisu pangilang shaki kun giba yale persya ya ubamen baka jingim jungi baro kawe kan kalalang ka tiar ba yale nagabinda ka hok nagabinda ka jingkuit nagabinda ka buram jungo bale kopa jungim ubaha bening kalong ka Bakhuid ka karteng jume kan wan ka hima jume kalong ka mon jume ha kindaw kumbaha bening toai yangi minda ka jimbam jungi ka bahala ka sngi batamap yangi kerengkang jungi kumbangi rungi map yaga bale sniu yangi badwatelam yangi shaka jimpen shoy Henry top light yangi naka basinium. Top light yangi ngi karpad kotrai naga jing siniu bara. Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba daga jing arab ka jingi sune jamme. Ngi light bara bon naga pop, but ngi nyo jingeda naga jing jinjar bara. Kabangi dangap ke melendi yang ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jung nong penim jangi, o Jesus Christ. Namar kajome kalong kaila. Kajumi kabor bat kabrom, jinom ha jinom. Kotrai Jesus Christ mayu bala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe de ke pop jangi, Henry yaga jingai janga Balang jame, but haga jings born jame, to ai haka yaga jingsuk but ka jingatale kawe kat kum gamon jame. Mame uba im bada basensha, jinom la jinom. Amen. Ka jingsuk kotrai, Kandon barabo rengkad bat pim Rengkad bat pim dap daga jingidu Kristong ini ay markelia.
hakami ukon lambro jungo balai hakami bakit na ka pop jang ka parte suketo ki bala karsha ka jing kawai jungo ko lambrot trai jisu nges na ngo yemengi roy yemengi mane yeme na marba mela wan hapo ka donur kamen siem jangi pen kadang yangi khamda mega jing trang jangi ban lekoi ha ka jingem jangi ban im koi ha ka jingem jangi ban pelong ya ka met jangi kom ka atiar janga hok atiar ya le persha ya ubamen kindi boram yangi vai pai vai Yesu don gi bapang gi bashitam na padang jangi kindi boram ya ka met jangi bakin dup lang ban ya le persha ka kinyang janga jimpang ka jingshitam kaba ki don ha ka met ka pa jangi kindi boram ya ka met kindi boram ya ka men siam kindi boram ya ka jingmo jembar ka di ki kamadi ki skor ki shinduri ki ti ki jat jangi bangro bangilang shisha ki kon gi bakin diu ya me karko yangi Yesu ben gandang yangi Yesu bangin job hal or ke ke bar kaba ya le persha ha ka jingi men siam jangi ai boring hallelujah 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 Jesus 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 tayangi tayaka met jangi ta man lake venda janga met ka part jangi ben gandang ka Jesus ben gandang ya ka met bar ben gandang ya ka met shapo jangi kamta me ki bapangi ba shitam ki badan hapade ke jinge ba bon jai ben kalain bori ke menda kendi buram ye ke menda hallelujah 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 la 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 la
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko himmen ko paratong intuway nagabinda. Usnem Jubilee, pangirong inang dapda ka jingay ka jingkar ko haman la kebinda. Koppa ubaha bening, to ay baga jingay bamela ay hangi, haukun jame u Jesus Christ, u himen jangi, baka leading janga jingay spoon, kan klang haki donu jangi, daw men siyem Bakhuid, kan kersiyo biang hangi, biaga jingkar men bala karku, nagabinda ka jingwan janga hima jame. Dai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nong lu lingka bam ju shang tai ban bet ye ki simbai janga gospel to ai ba ki to ki simbai kan pen kala dur na shapo ya ga jai pen riu ba ye ka parthe mariang baro ka we ha ga jing kami lindi batikana ya ga bening batimai bat ka parthe batimai ha ba enda ye ki bo jungo bam men la vengno ka burom jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga Jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen ya ga jingang nud ya gitia jingan show habane ai baga ta ga ju ga jinga e kan pensa priang ya ga jingkamen bar jingsuk jangunang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blay jangi bala karku junam kan longa buram par ga jingya ro junam amen. Kopa jangi baha bening kalong Bakhuid kerteng jame kanwan ga hima jame kalong ga mon jame ha kendau kumbaha bening tuai ingi minta ga jimbam jangi kabahala gasngi patamap ingi kerengkang jangi kumbangi rungi map ye ga beles niu yangi badwa dilam yangi sha ga jimban shoy henrei top light ingi nyaga basniu amen kublai ko maria kabadap ta ga jingai utrai dan palak kuy panap taken day palakar kuy sopo jong pau jisu komaria Bakhuid kami jong play tuai na kabinda jong iginom pop minda ka porga jingyap jongi amen kaburam pado kuan baramen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamining kom kum juminda de bara bo jinom la jinom amen to ngini tuai ngi karpadrit yame ko kinrat ko trai jangi kumba mepsa yangi daga jimbam janga met pargasnam Bakhuid tam jongu kun jame akane ga sngi buram jongu John Paul ba ar Bakhuid kum daru to pelong yangi ki nongyo binta ha ga jinglom blay jongu uba im bat batsen shar jinom la jinom amen ko trai undon rengkat bat pim blay badan bor baron karkoyapi upa baru kun bado men sim Bakhuid amen elai suk ban pen bana ka kubar ba jong utrai da ka jingim ka jompi yesu mo ya arspa repunyo